kum ka jylla, ngin ym jem daw, ngin ym jem rngiew, hynrei ngin ïeng rasong kum ka jylla bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga la ïeng la bun bun sien ha kane ka rynsan, ha kajuh ka jaka ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ha ka saw ka sien bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi dei ki nongpynshai, ngi dei ki nongïathuh ïa phi, sdang ka rai ka dei ka jong phi baroh ngi. Naduh ba ïeit hoping, ngim shym la ïoh shuh ïa ki MP candidate na ka dong ka thaiñ sepngi ka jong ngi hi baroh kawei. Ki jingthrang, ki jingangnud jong ngi hoping, naduh ban pynbeit ïa ka paragraph 12A, naduh ban pynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule, naduh ban ïoh ïa kata ka separate cadre kaba ngim donkam shuh ban dang pynïakhleh jhabila hapdeng ka Meghalaya bad Assam, naduh ka jingpyntreikam ïa ka MP, haduh ka jingpyrshah ïa ka jingtih uranium, haduh ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap ïa ki marpoh khyndew, kine mynta ryngdeng ki la sahkut hangtei hapoh dorbar Parliament. Ym shym la don MP ban bud dien ïa ki, ym shym la don MP ban kren ïa phi. Para ri ba ïeit, ha ka manifesto jong ngi ka RDA, ngi la kren shai ba kine ki dei ki mat ki jura ki jong ngi, kine ki dei ki nongrim ki jong ngi. Nga kyrpad ïa phi, ai lad lem ïa ngi kum ki seng Ri Lum, ngin leit ïasaid na bynta jong phi ban pynthikna ba ngin ïoh ïa kita ki aiñ ïada ri kiba bit kiba biang ha ki liang baroh, para ri ba ïeit. Mynta, para ri ba ïeit, haba ngi phai sha ka synshar khadar, ngi sngew sarong ban ong na baroh 36 tylli ki constituency napoh Khasi Jaintia Hills, ngi dang don ma ngi kum ki MLA. Na 36, baroh 36 ngut ki dei ki Khasi Jaintia jong ngi. Kaba ma ka long, lada ngi klet pat sa ka ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kane kan kylla wiar. Ka Assam mynta ka don ban pynkhreh, ban pyntreikam noh ïa kata ka NRC. Kaei kane ka NRC? Ka NRC ka dei kata ka thup lum kyrteng ban wad mano ba dei ki trai ri trai muluk, mano ba dei ki nong India kiba shong ha Assam, bad mano kiba la shu wan shong beaiñ. Ha kata ka jingtohkit, ha ka thup kaba nyngkong eh, lane ha kata ka first preliminary list, la lap kumba 45 lak ki nongshong shnong jong ka jylla Assam kim dei ki nong India kaba pura. Lada jia ba ka Assam ka beh noh ïa kine ki poiwir kiba la shong beaiñ ha Assam, shano kin leit? Kin leit ha Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh. Kin ym ïoh jaka, namar balei? La don kata ka ILP, haba kut kin wan ha ka jylla ka jong ngi, namar balei? Ka Parliament bad ka sorkar India haduh mynta kam pat shym la burom ïa kata ka jingthrang ka jingangnud jong ngi ban ïoh ïa kata ka aiñ ïada ri kaba biang. Horkit hordang, para ri ba ïeit, ka RDA ka kwah ban kren ïa phi da kaba shai ba kat dang don ka UDP, kat dang don ka HSPDP, ngin pynthikna ba u khun Khasi Khara, ngin pynthikna ba u khun Hynñiewtrep Hynñiewwasa un ym long u nongtong um bad u nongthoh ding jongno re jongno ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngin ïakhih, ngin pynthikna ba ngin ïoh ïa ka ILP, khnang ba ma ngi ngin ïoh ïa kata ka aiñ ïada ri. Secretary jong ka shnong u ong ngan kynthoh ïa kiwei, ngam kynthoh, ngan ïathuh phi, ngan shu ïathuh tang ïa ka jingshisha. Namar balei? Lada ngim ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha, ïoh phi rai bakla sa shisien. Katba ma ngi ngi dang dawa ILP, katba ki MLA ki jong ngi ki dang kyrshan ïa kata ka resolution ban pyntreikam noh ïa phi, ka dei ne ym dei, paidbah, ka jingshisha ba u Ma Vincent Pala u ong kumno? U ong ngam treh ban kyrshan ïa ka ILP ba ka la rim palat. Ba ngam treh ban kyrshan ïa ka ILP, hana ba lada pyntreikam ïa ka, kan sa thut noh kata ka jingwan jngohkai sawari ki poiwir. Phi jied ban long trai ha la ka jong ka ri, ne phi jied ban ïohi ïa kita ki poiwir poihap kin wan kai sawari ha kane ka ri phi ka jong ngi? Nga bym ïa jied ban ong ïa ngin ïeng ïa ka ban ïada nyngkong ïa la ka jong ka ri, kata ka tourism ngin sa peit, ngin sa pynbit pynbiang. Ym dei ba ngi pyrshah ïa ka jingwan jngohkai jong kiwei. Ngi donkam ban kyntiew ïa kane ruh, hynrei nyngkong eh ngi donkam ban ïeng ban ïada ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. U Reverend Yarrington Kharkongor, ha kaba u kren shaphang ka jingkyrpang jong ka ri jong ngi, u ong kumno? U ong ba ïa ka jaitbynriew ka jong ngi la pynïeng ha lai tylli ki mawbyrsiew. Kata ka dei ka kur ka jait, kaba ar ka dei ka ktien ka thylliej, bad kaba lai ka dei ka khyndew ka shyiap. U la ong ba ka kur ka dei ka thymmei jong ka jaitbynriew, bad lada ngi pynbakla ïa ka kur ka jait, ïa ka jait ka khong, ka jaitbynriew ka jong ngi ka la bakla. Kaba ma, para ri ba ïeit, ki don kita ki seng thymmai mynta kiba ong ba kin wanrah ïa kita ki jingkylla bad ki sdang ïa ka jingpynkylla nyngkong duh na ïing shenja. Ki sdang ban hiar thma nyngkong ïa ka ïing shit ja la jong ki ong ai dei kmie ai dei kpa, lada long kumta ngan ïathuh pat ïa phi ka jaitbynriew ka jong ngi kan mih ar tylli, kawei ki jait kmie kawei ki jait kpa, lada phi mynjur ïa kata ka rai ka dei ka jong phi. Ngi te ngim kyrshan ïa kum kata. Kaba ar, une u riew rangbah u ong ba lada ngi la duh noh ïa ka ktien la jong, kata ka dei ka jingkut ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. U Father H. Elias u ong lada im ka ktien im ka jaitbynriew, ka RDA ka kyrshan ïa kata ka nongrim bad ngi kular rangbah ïa phi ba lada ngi poi sha ka thong ngin ïakren bad ka sorkar India ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka kyrnit kaba phra. Ngi kum ki nong West Khasi Hills ngi sngew sarong ban ong ba uwei na ki nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi u mih na ka dong ka thaiñ ka jong ngi, u Professor BRM Nonglait, uba long President jong ka Khasi Author Society, u la ïalam shitrhem ïa kane ka kynhun ban dawa ban pynbit pynbiang ïa ki kot ki sla ïa ki jingdonkam ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha ka kyrnit kaba phra. Ka RDA ka kyrshan tylli tyllan bad ngin pynthikna ba ka ktien ka jong ngi kan rung ha ka kyrnit kaba phra. Ym tang kumta, ban pynriewspah ïa ka ktien Katholik, phin sa ïohi hapoh manifesto jong ngi ba ngi la kren shai ba ngin ïakren bad ka sorkar India ba kino kino ki nongtrei sorkar ha ki central institution lada ki wan ha ka ri India ki dei ban qualify lane ki dei ban pass ïa ka ktien Khasi lane ka ktien Garo. Khnang ba ka jingïoh kam ka jong ngi kan long kaba bit kaba biang ha ki liang baroh. Kaba sa kawei para ri kaba nga kwah ban kren da kaba shai, kumba ong kine ki riew rangbah, lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka la duh noh ïa ka jinglong trai ka jong ngi halor ka khyndew ka shyiap, kata ka jaitbynriew ka la sakma. Kata ka jaitbynriew kam don ïa ka ri. Kano kano ka ri khlem ka khyndew, kano kano ka jaitbynriew khlem ka khyndew, nga mut ban ong kam don ïa la ka jong ka ri. Ma ngi ngi ïeng halor kata ka nongrim ban pynneh pynsah ïa kata ka jinglong trai ka jong ngi halor ka khyndew ka shyiap. O para ri bad ngi la don shibun bah ki aiñ ri thor kiba wan ban mushlia ïa ka jinglong trai ka jong ngi halor ka khyndew ka shyiap. Ka MMDR.